Shuwa ba ngin sdang ïa ka khubor, ngi kyrpad ïa phi ki nongpeit ban subscribe ïa kane ka channel bad ban click ïa u notification bell ba phin ïoh kloi ki khubor na ka jylla. Ka Hynñiewtrep Youth Council Nongpoh Circle, hapoh ka jingïalam jong u samla Richard Diengdoh uba long President bad u samla Tony Shylla uba long Secretary ka seng, ryngkat ki dkhot mynta ka sngi ki la leit ban phah khang ïa ki office treikam jong ki bank bapher bapher kiba don ha sor Nongpoh, ki bym shym la burom ïa ka lehniam Shad Nongkrem kumba la pynbna shuti da ka sorkar. Ka daw ba la pynlong ïa kitei ki nongïalam ban leit phah khang ïa ki bank ka dei namar ba bun na ki bank ha ka thaiñ Nongpoh ki la plie bad kim shym la burom ïa kane ka sngi lehniam ba kyrpang, ïa kaba la tip kum ka Shad Pomblang lane ka Shad Nongkrem. Bad ha katei ka sngi na ka liang ka seng ka la phah khang mardor ïa ki bank bad kyntu ruh ba dei ban ai shuti khamtam ïa ki trai muluk. Na ka liang ki nongïalam ka seng ki la kyrpad ruh sha ka sorkar ba ka dei ban bthah bad pynbna shuti ruh ïa ki bank kum ka dak ka jingburom lang ïa katei ka sngi. Ai ki lai ple, yang ni soni, yang saya sepang, ada ki ple, pak, khang, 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 soni. Wah. Ada. Wah. Because you know today is, we know, but it was not declared under the NIS. This is our cultural, this dance festival today, Nongkrem. So please cooperate with us, okay? Let's go, let's go. Te na ka liang jong ngi ka Hynñiewtrep Youth Council, Nongpoh Circle, hadien ba na ka liang u DC ba don burom jong ka Ri Bhoi District u la declare ba ka sngi ka dei ka shuti. Namar ba ka dei ka Shad Nongkrem lane ka Nongkrem Festival mynta ka sngi 7 tarik u Naiwieng. Te hynrei haba ngi ïoh ban wan ban sakhi mynta ka sngi ka long ba kine ki bank bapher bapher kiba don hapoh area hangne hapoh Nongpoh, kim shym la khang. Te dei na kata ka daw kum ka jingïaburom markylliang lane ka jingïaburom na bynta kane ka Shad Nongkrem Festival. Na ka liang jong ngi ka HYC ngi la ïoh ban ïaleit ïakynduh ïa ki bank bapher bapher, ki manager lane ki staff kiba don ha katu ka bank, ngi la ïoh ban ïakren bad ki ba ki hap ban khang noh ïa mynta ka sngi kum ka dak ka jingïaburom markylliang. Hap lada kiwei ki department ha kiwei ki tnat jong ka sorkar ki ïoh ïa ka shuti, balei pat ïa ki nongtrei ha ki bank. Te na ka liang jong ki ruh kim don kano kano ka jingeh lane ka problem, bad ki la long willing ba kin ïa cooperate bad ngi. Te mynta ka sngi na ka liang jong ki bank bapher bapher hapoh Nongpoh ki la khang kum ka dak ban burom ïa kane ka Nongkrem Festival lane ïa kane ka Shad Nongkrem. Te kaei kaba ngi kwah na ka liang jong ngi kum ka seng HYC, ngi kwah ban pressure lane ngi kwah ban dawa ïa ka sorkar ba ka dei ban pynbna shuti ïa ki bank hapoh Ri Bhoi District, lada dei ha East Khasi Hills lane ha Ri Bhoi District kumba nga ong mynne, ba ki dei ban pynbna shuti ha kum kane ka sngi, ka 7 tarik Naiwieng, kane ka tarik lane kane ka sngi ka dei ka sngi kaba rakhe ïa ka Nongkrem Festival. Kum ka dak ka jingïaburom ba ka sorkar ka dei ban ai ka jingpyntha ïa kine ki bank bapher bapher ba kin khang ha kum kane ka sngi.